para banget bi ai ha ka ne ka por ba menta nga ong ni fi menne men ba nga don ka jing duai nga tuoj ki umat nga jauh ki umat kat ba nga nang pendam ka jing duai kat ba nga nang don ka jing duai kat ba nga nang syong ka jing duai nga jauh ki umat nga tuoj ki umat ki jonga kawan ka jing pasiaw ka jong utrai kawan ka jing kentu ka jong utrai kawan ka jing pensyai ka jong mensim kot uang kum ne ko ki be ki jong utrai ko ki kon ki jong ublai ko ki men ki jong nga utrai Jesus Christ ngas ngau skoy ngas ngau ie ngas ngau kordor kiwan ke jing pensyai ke jong umun sibuku kiwan ke jing kentu ke jong utrai kawan ke jing pasiau ke jong kunrat jonga uang kum ne uya tu kum ne uang kum ne para bangai kini ki umat ki chong ki belajar ki kejap ki jong utrai ublai habangi duai de ka donod habangi duai na du ka mensia ni duai de ka bai yo utrai ni jauh ki umat bat kini ki umat haba ki jauh ki kejat ki jong utrai fitip dah unam kentai ya ke updiang sengau bahagi ki umat ki bajau ki kejat ki jong unam kentai go ki bait ki jong utrai unam kentai ya ki umat ki jong unam kentai ya jing yam ke jong unam kentai ya ke umat ke jong dah kena ke por ke bakan taro nga ong pi ki long kpa nga ong pi ki long kami nga ong pi ki khun samla kan te bat chen rang wai po wai paro hoi don na pedeng jong pi kilong kami piyam naman ta kalong ying kalong sam ka jong pi kolong kami piyam na ka banta kalong ying kalong sam ka jong pi ai bagani ka jingyam ka jong pi ai bedi ki umat ka jong pi kinda jauh ki kichat ki jong utrai piyam na ka banta ki khon ki jong pi Piyam nagabantagi ko, Jofi. Ay, bagani ki umat, Jofi. Bagani ki jiyam ka, Jofi. Yam how try. Yam how try na matagi ko, Jofi. Ki umat ki Jofi. Ay, bagin jaw. Hagi ki jat ki Jofi. Piyam naman tao lok, Jofi. Kolong kami. Piyam na kabanta ulok jong pi. Yam mau try. Yam lagi kejat ke jong try. Kidon na pedeng jong pi kilong kpa kilong kami. Piyam na kabanta ke jingpang jing shitom. Kibadan ada khot mek jong pi. Piyam bikin ke jingpang ke jing shitom. Ta ai kada khot mek jong pi piyam ki jauh umat ki jauh piyam namar ki jingpang jing shitom ki ban ben ye pi ki le ben ye de khot mek jong pi piyam
Pi kuat ban kia no. Pi kuat ban nang. Pi kuat ban like no. Nega gajing pang gajing shita. Nga ong ni fi. Yam hau try. Kini ki umat ki jong fi. Ai bekin jauh. Haki kejat ki jong try. Kin jauh. Haki kejat ki jong belai. Haki kejat ki jong Jisu. Ki don na pedeng jong fi. Pi kendo jing Pi mat jing Pi shem jing ila ka jong ka jing Pi yang. Pi jauh ki umat. Tut ki umat haba mat jing haba kendo jing haba shem jing Tut ki umat. Pi yang. Pi jauh ki umat. Haba pi mat jing haba pi kendo jing haba pi shem jing pi jauh ki umat. Pi tut ki umat. Kaong ye fi. Ai bagi ki umat ki bakordor jong fi. Kin jauh haki kejat ki jong try. Kin jauh haki kejat ki jong belai. Kin jauh haki kejat ki jong try. Kin jauh haki kejat ki bakentang. Haki kejat ubah khoj ubah hak tang. Uta ulang Pau Yesus Kristus. Kidan na pedeng jong pi. Pi yo i ye la de. Ba pi long kin nong pop. Ba pi la le pop. Pi yam siêu si na mar ki pop jong pi. Pi thang men sim na mar ki pop jong pi. Pi siêu ram na mar ki pop jong pi. Pi siêu ram, pi siêu si, pi siêu babe ki pop ke ba pi la le. Pi jauh ki umat. Pi yam hau try. Mendenga duai. Ublewan pasiau. Ublewan kento. Umen simakut pun syai ngawang. Ki umat. Ki bajau ki kejahat ke jeng. Ukain koridor, ublei kain koridor. Ki umat ki bajau ki kejahat ke jeng. Unam kentai ye ki. Unam kentai upediang. Upediang sengoma. Unyau kor ukain kor. Uburom. Ngaong ipi ne kapor. Pitip ne. Ublei ya. Ui. Ya gitu ki bayam. Haki kejat kijaku. Haleluya. Ublei. Ui. Ya gitu ki bayam. Haki kejat kijaku. Ki basyam ki kejat kijaku. Ki breu. Ki ba it yo belai. Ki basyam ki kejat ki jong belai. Ki ba pendam mil de ki kejat ki jong try. Ki ba penrit ila de ki kejat ki jong try. Kin om la like na ka jing jao umat. Kin om la like na ka jing jao umat. Ki hab jao umat. Haba ki dana ki kejat ki jong try. Haba ki syam ki kejat ki jong try. Haba ki pendam ki kejat ki jong try. Haba ki penrit ila de ki kejat ki jong try. Ki mat ki ka umat dia. Umat kemen. Umat ke jengso. Habadan ki kejat ki jong try. Haleluya. Ki jing isnai. Ki jing baha. Ki jong belai pin yok pedia. Onna i umat ki jong fi. Kita jauh ki jat ki jong try. Bat utrai. Uongan om kentai. Ya ki umat ki jong pi. Ki bala jauh. Hagi ki jat ki jong try. Kolong kami. Kolong kepa. Kau ki kon samlah. Ki bayam. Hau try Jesus Christ. Ki bayam. Hau belai. Ki pendam ki jat ki jong.
ki umat ke jong pi ki tuj ki kejahat ki jong utrai unam kan pat ki umat ki jong pi utrai upediang ki umat ki jong pi haleluya ro utrai hagan ke por ba menta ga ong pi tu ngine pulih ke ketien ke jong utrai bangan pensnyawa pedeng jong pi bangan pensnyawa pedeng jong pi yene ke ketien ke jong utrai kumno ublay I ya kita ki bayam haki kechat ki jamo dalam ka Bible hajan jong pi pila ban shim ka Bible pila ban shim ke ketien ke jong belai shim mentalang bat ngaban pulih bahkan long ka jingkar kui pi ka bentana ka ketien ke jong utrai na ka gospel jong Lukas nyau kalau nong kada khat ka balai piu pra na ka gospel jong Lukas nyau kalau nong kada khat ka balai piu pra pek kene ka we ka kan thei ba pop ka kan thei ba ka yu il de ba ka long ka briu ka bala le pop ka kan thei ka ba ka yu I ki pop jong ka wan hau pra Jisu haki kejat ki jeng kawan ka pendam ye la de ka penfrit ye la de ka sngau koridor ka sngau ik ki kejat ki jeng Jisu ngap ngan pulia pedang jeng pi ke baong kum de haba kala yen ru hajan ki kejat jeng na syedit kada yam kala sedang ban sait ki kejat jeng da ke jing jau umat bat kala nyat da unyuk klik jongka bat kala do iki kejat jong bat kala penslek yaki da kata ke jing slek haleluya ya ro itrai nga ong ipi kene ke kan thai ka ba ka I la de ka itu ila de katip ialah deh kalau syariam haka jing buit thap jong unus im jang ka jing dom kakum bakla kakum slip lalek pop ka sngau thu ba ki pop ka banga lalek nang nongan yo jing map mono bala ban map ka snam ki marat ka nomla syu ban map ban sai ban pen khoi kinomla kimerat kinomla hang nongan yo jing map dangam yo ka jing map ka banjia ka jinjar ka jing kordet ka jing pensitom yo tong pat yo jing map ka tip tam ka ne ka wai ka I tam ka ne ka wai ngau thu tam ka ne ka wai Jisu ukon jam ubelai ubalawan chen ka slak handau pertai wan naga benta kita ki pop wan naga benta jong kita ki bacot wan naga benta jong kita ki basakma wan naga benta kita wa syale beng haunus im jang ka jingdom haunus im jang ka pop wa syale beng how na usaidan wan na kabanta jong kita kayo ila de habau Jisu uwan kayo na jingai kamare siya Jisu kawan hau Jisu kapendam hau Jisu kawan direct haki kejat kijong haleluya kayang kejahat ke jeng ka penrit ila de kejahat ke jeng ka pendam ila de kejahat ke jeng kayam namar ki pop jongka haki kejahat ke jeng Jisu kayam ki pop ke jongka kayam namar ki jing rengkang ke jing palat jongka kayam kapan ke jing arab kapan nau belai ka jing arab bon sing ausun elap ban map eki pop ki jongka
jauh ki umat ka bakas ngau i ki kejat ki jong trai ki umat ki bami naka ki umat jong ka jing e ki umat ki bami naka kan thai ba pli ki umat ki ba i yo trai ki ba i yo blai ki ba i yo Jesus Ublay unom kentaj iki umat jong kan kentai. Ublay unom kentaj iki umat. Upedian. Usngau bahae. Bat udah cem sngau bah bagi umat. Kita ki umat jong kata jing kene kentai yo Jisu kimi. Bat ki jau ki kejat ki jong. Bat kini ki umat jong jing ki jau. Kita sat iki kejat ki jong Jisu. Haduk benda longkum ka Ka jing thek ka danut ka jong ka syau trai. Kata ka jing yo trai. Kata ka jing ai tilut jong ka. Kata ka jing syangi alut ki jong ka. Bat kata ka jing laniar, da kata ka jing hau trai Jisu. Ban pani kata ka jing isnai ka jong. Baun snyau lam. Baun siau sun ailam ban map ba kan yo pediang ye ka jing map ki pop ki jongka haleluya namar ka siau tho ba ple ladangam yo jing map ka jing yap te kala ap ka jing pen sitam bad ka jing pen sitam ka jing sha la bang kini te kala ap haleluya kala pendam kalau penrit ialah deh. Hadap bandayak ke jubab nak try. Hadap bandayak katakan jubab nak belai. Abang ni umat kita je kejat jom try. Abang ni umat kita haki kejat ke berkentang ke jom belai. Haki kejat ke berkuat jom try. Ubelai ujubab ini ke kentai. Ubelai Uai ka jubab ini kita. Uangkum ni lama iki pop ki babun ki jongpa. Uang namar piit bun piit shibun ma bro ngan ai kata ka jing map ke ba shibun ka jing map ka de ke ba ram dor ma. Ujisu yo iba ngimla ban siu. Ray usumap ki pop jong usumap ki pop jong pi usumap ki rengkang ke jing palat ke jong haleluya uang gini kentai ngalamap bat lamap ki pop ki babun ki jong bat kelasat ki kejat ki jong Jisu. Kalau nyat iki jat ke jong Jisu. Dau nyuk klik ke jong ka. Bat kada syem kada dok iki kejat ke jong try. Bat kada penslek iki kejat ke jong blai. Kada ai ke jing chakri o Jisu. Kada ai kata ke jing chakri o blai. Da kabakas sat iki kejat ke Jisu. Da kabakan nyat do nyuklik joka da kabakan dok iki kejat kejap da kabakan penslek iki jing slek ke bakordor iki kejat kejap try iki kejat kejap lay iki kejat kejap Jesus haleluya hagan ke por nga ong pi kolong kami piyang jauh umat ki umat ke jong pi ki jauh ke jat ke jong Jisu namenta kalong ying kalong sam ke jong pi utrai un jubab ifi kombo jubab ene kentai uang ba ki pop babun jong pi ngalaya map bat ulam map ya pi hukum ju haw pi yang pi jauh umat hai kejat ke jong trai Jisu
Jisun jubab. Jubab ifi. Pini I bakalongin kalong sam ka jong fi. Sain dor, thau dor, penwan dor. Haka jing suk ka jeng bat haka jing kemen ka jeng. Piam na ka banta ki khon ki kiti ka jong fi. Pi I ba ki khon jong fi ki jot. Ki dikiat. Ki im ka jing im ka ba auria. Ki im sngo ba perthai. Piam. Mau try. Bat kini ki umat ki jong pi. Ki bala tuit ki jat ki jong try. Kini ki umat ki jong pi. Ki bala jauh ki jat ki jong try. Utray sa jubab ye fi. Utray sa ay ka jubab ye fi. Daga ba kuta. Daga ba kuta ay ki khon jong fi. Daga penwan dur ki khon jong pi. Thau thumai ke jing mot jong ki. Thau thumai ke jing em jong ki. Thau thumai. Pinyo I ke jubab. Pinyo ke yo so. How pi bet de ke jing jao umat. Pi bet de ke donot baro. Pi bet na du ke mensia. Pi bet de ke jing jao umat. Pin sayok ke. Pin sayok ke pin sayok I. Ki jing lek jong belai ki lang ka bahas sudah haga jm ka jong pi piam how try ki umat jong pi ki jao hagi ki jat ki jong try namar ke jing pang ke jing shitong ki ban ben ke de khat mat jong pi ki la ben ke de khat mat jong pi kwa ban khia no pi kwa ban nang no haba Piyam lagi kejat ke jong try. Pisang pi penrit ila lagi kejat ke jong try. Ki umat ke jong pi kitut lagi kejat ke jong try. Pi bet shisha. Dago pi say nadu ka tenrai ka donut ke jong pi. Pi say pi bet daga jing jauh umat jong pi. Pin sayo I bau try un pen kiak ifi. Pin I bau try un le ikamba aga GM jong fi. Pin I bau try un le ikam ki ba batam aga GM ka jong fi. Pin yo mat ka jing pen kia. Pin yo light ka jing pang ka jing shitong. Pin yo ka mat ka ba kia ka ba koi. Pin yo priang ka jing isnai ka jong try. Pin yo priang ka jing baha ka jong play. Ya roh try. Haleluya. Haba ki umat jauh pi jauh. Hagi ki jat ki jauh try. Haba pi mat jing Haba pi shem jing Haba pi kendo jing Pi jauh ki umat. Pi yam. Toi ki umat lagi kejat ki jauh try. Ublain jubah ifi. Ki umat jong pi ki belajar how try. Unam kentat te yaki. Un jubab te yaki. Pin yo I. Pin job iki jing Pin job iki jing Ka jing suk ka jong belai. Kan yo ban shin syare pi. On na pi la poi ha ka jing job. Ka jing kemen ka jong belai. Kan shin syare pi. On na pi la poi ka jing job. Ka buram ka jong belai. Kan ten shine pi. On na pi la poi ha ka jing job. Ka pen sngat ka jong try. La pen krek ni ka banta ka jong pi. Ban pen pong I pi. On na pi la poi ha ka jing job. Ki jing ka pen poi pi. Sia ka ba pin yo ban pong. Pen sngat ka jong try. Klem ka jing Kenam yo ban pong. Ia kata pen sngat ka jong try. Ki jing ki wan ra ye pi. Sia ka buram ka jong belai. Ki jing ki wan ra ye pi. Sia ka jing suk sia ka jing kemen ka jong try. Ki jing ki wan ra ye pi. Ban poi ha kata ka banta bo try pen krek pi. Ha ka kerdan ka buram ka jong try. Ki umat ki bajau. Ki umat ki batuoj.
haki kejat kejok belai. Kinom long ke belai no ai. Kinom long ke belai no ai hok try. Utrai un jubab yefi. Yaro utrai. Utrai un jubab yefi. Piyam ngaong yefi. Pijau ki umat ngaong yefi. Namar piu i ki pop jong pi. Hallelujah. Pi le ba pi long ki nong pop. Pi le pi la le pop. Pi i le de pi dan ka pop. Pi ngau si. Namar ke jing rengkang, ke jing palat ke jong pi. Ke jing le pop jong pi. Pi yam ki pop ke jong pi. Pi yam ki jahat ke jong trai. Pi yam dago pi penrit ye la de. Dago pi penlong ye la de ku mu kun long ki jahat ke jong trai. Pi yam pi kuat ban yo ga jubab no trai. Bon maaf ki pop ke jong pi. U belai badap de kan jing e. U belai badap de kan jing isnai. U belai ulong u babha. Wang kum ne. Ko kon ba i jonga. Ko kun ba koridor jonga. Ko kun kadorot jonga ngalat he api. Nganom eno ifi, nganom kentai ifi. Ngamap ifi. Ngamap iki pop babun ki jompi. Ka jing kemen. Ka jing siok kemen. Ka jing kemen, ka jing siok kemen ke bakrau. Habayok ka jubab. Ban yok pediang no try kentin ban ok. Ngalamap iki pop ki babun ki jompi. Ko kilong ko ba? Ko kilong ko. Ko ki kon sama. Kan tebat syarba. Kawai ngaong ifi. Lada pimpat yok ke jing map. Lada pimpat yok pediang ke jing map no try. Ngaong ifi ke baam jing map. Tila da piu i lade. Pimpat yok pediang. Pimpat yok ke jubab kata ke jing map no try. Wan no try. Pendam iki jahat ki jago. Penrit iki jahat ki jago. Bat to yang. Thek la ka dok not. Ai la ka dok not. Ai la ka jong ka jing em. Shangi lot, berat lot au. Pan ni kata ka jing isnai ki jago. Pan ni kata ka jing iet ki jago. Pan ni kata ka jing bah ki jago. Try. Ngahang ni ngadon. Maaf lagi pop jonga. Maaf keringkang jonga. Maaf ke jing palat ke jonga. Isnai Jisu. Siau snai try yana. Piyam ho try. Piyam ho belai ki umat ke jong pi. Utrai. Unam kentai. Utrai pediang. Pinyok ke jubab. Un maaf lagi pop jompi. Kena ke kubor ngawan ruang kena ke bor. Banyak tu ipi. Meneng ada jing duai. Ngatuat ki umat. Ngajau ki umat. Kat pengenang pendam ngajing duai. Kawan ke jing pasiau ke jom try. Kawan kata ke jing kentu ke jom try. Kawan ke jing pensyai ke jom munsim ko yu belai. Uang kum ne. Ki umat ki batut ki kejat ki jom try. Ki umat ki jom ki batut ki kejat ki jom belai. Belai unam kentai ya ki. Unam kentai ya ki. Ngas ngau skul. Ngas ngau kemen. Ngas ngau skul, ngas ngau kemen. Ki umat joge. Haba ki tut. Utrai. Unam kentai lagi. Hallelujah. Yaro itrai. Syai pin yok belai duwe pat kumuneu Jisu. Kumuneu Jisu ha ingin yok dah. Ubah baha.
uba i ya ngau ba i ya pi uba khoi uba hok uba shisha pi wat chiduk bakut ke pertai ro pi nam yok shindu wai pat na lor no try na lor no belai u jisu uba na nasaret unong pen em jonga unong pen em jong pi to i yo jisu ai la ka do no dau jisu ai la ka jing em show jisu shangi alot au jisu ai tilut ya la ka jong jing em how try jisu Christ shakri yo jisu to bot yo jisu le e kata kamon ka jong jisu ben singau baha yo jisu ka jing em ka jong pi u blen kar khui fi aku wa ban duai menta jong pi ha ka ne ka po to ne duai try jisu kerku ablai ki basngap ki basyak skor ki dekat kubor jom pendap iki dekat jing kemen bat ke jing so pendap iki kopa dekat jing kerku ke jom me pediang ki umat jom ki menam kentat iki umat jom ki men sim khoi ngaduai menang yarap singau ai lam iki blai jom pediang dekat jing duai ko tuai namia blai ke depan ki ne par kerteng jisu amen ya ro try ublen dekar kui fi ublen dekar kui ngi barok nam ta ke buram ke jom try amen